Kemahina Morcha BJP Meghalaya Pradesh ka Theteng yaga Meghalaya Mahila Pradesh Congress ba Persya ejing khang dukan mon subha ki ba asilong pan penram ya jing dia apa hal kam jamun Kashmir dangsian ba plat kerua al patri wi aja pesan ke presiden Kemahila Morcha BJP Meghalaya kong susuki pa ka ong ba ba pertai ga sayong ngai yagi kam giriu pentrim bat kali kadon ha jing pang yang kriat halo ke jing dia apa hal kam kongres pat kawan mi ban pen i jing persyari ka ong ba ka jing khang dukan yung kitrai dukan hasilong ka dai ka mon sobha jong ki kemujing solem ya gi mesem ki ba khat no akikam ki riu pentrim ka jing persya ka kongres ka ni ka jing sneu jong ki pai ba ka pen i ba kam don ka jing sneu ya ka jing yam breu ka ri barok ka wai ba ka pen i ba kalong persya ya ki pai ba ka kong suski ka ong lu ba kum kilong kemi ki pang kem sem bagi para ki kurim ki siapa ya peleng hapa hakam bat kum kari ka sayong halo kan ya kam bru klau ka besosi kalong ba kemen sem persya ai pai ba ikari kadang syong jeleu ha ka DNA ka badra kan di kongres pasakanuan batai kenting ke presiden ke Mahila Pradesh kongres ka kong joblin sela ka bum ya pel na jinglong kum manis Shankar Aya baru Saifuddin ki waya Sajkhoi ya ka Pakistan